की खबर का बातें से टीवी। ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. General Secretary ke Hills Farmer Union uba Alfonberg Kharsentio haka apnrotek naitung araja option. Daladi ulah hiar ban le ishimenta haka jingalang ginong rap haka thain nong tliu ya kabala khon ke Hills Farmer Union nong tliu circle banya kren halor ke jing hiar do jigi mar rap ke jing sha ot kilu nolor ke wigi mat uba Alfonberg Kharsentio haba ye kren megalap thai khubor loi thu baling bagani ke jingalang ke menteri badai khmi ikatanat gadap karyang ke Dr. Amprin Dingdo kala ay ka appointment banyak kendu ya keseng ginong rap baca ginong rap banyak keren halor kecing jongki ya ka balabu banyak kendu haka ar khandai terik unaitung arja option susu ulai thu ba keseng gladawa na sorkar jala ba nyarap ginong rap ling ba ka market intervention scheme khnang ba ni ke jarap ginong rap hak por ba hiar ka dor kamur jongki mar rap ulai thu ru ba keseng kan selej men pen sngo biang sha sorkar jala haka baide ba jing sha ot kilo ki mar rap kabade ka way ni kimat kabakta bahai ginong ram badru banle yakundo yo CM ke KHADC hakabay day bat ka market act ka jingpulong jangi yakni ka meeting tagsmi kadai hadin ba ka jing herdor merat jangi marep ki babri kami di dong kan ndai tangnani nanong tliu ndai kalong kaju Southwest Kasim District Paskat Ru herdor te dangi ken ya namor keneng soran kam mau kontrol Shaduk West Shaduk West Genty Hill District but East and West but West Kasil par fai ki hek ki marap te ngis kutu bat marap pilih kedua ka jenge badai namar kata kadau ka step ka balashim da ka nuclear sakit ban khang ki nong rap arts ni na ka benta ban pumpoi yau marap sayo kum kadak jo ka jik persya namar ka jing herdor plat jong kini ki marap te kani kami tinggal benta kasni kadai ka bangi kwa bangi sngow ni dalam ka jong skor ya ka jing sngow jong ki nong rap ya kani ka jing kapa pemuli upa ide hakador light tingka sikilo south tingka santingka tenata kajor kaju koi khatsau santingka tenata ku biskot ide artingka tetang tumuli pasau ide hakador menek light tingka menolak kami tudor di ong santingka watum tater dikidi kini kijinge ke bangi pelong yang kani ka kijingelang bat lingba kani kijingelang nangis ngo kumen ban pentik pa minister lingba UPS ijongi ila phone shangi ba ila ai appointment na kapata kasi Tuesday te kajingli kendu hi kajongi kalong ka syai bangli dra ikini gimat kunu rap ye kendu but ngin ikwa ru ya ka ban pensngau pa sarkar kadi ban yarap ka bukum kani ngasngau ban ong ba kani kadi ka klam te kinong rap ki kin jenjar paham menta na ka benta kumbaki ong ba kin siu ya ka loan bade ka KCC loan ka baki shimram naki bank te sakaway bakin ti ki sambai ki sbo but kinong rap hakishi rap arsin hakashisnam te de namar kata kadang ngi kwa ban ong ya ka sarkar ba kadi ban yarap ni ba ka market intervention scheme tene ka scheme kadi ka ba ju ai da ka sarkar India ban yarap ni kinong rap por ba ka hiar plat ka dor kamur jeng ki marap ka bajia menta te ngi kwa ya ka ba sarkar ban shim ni ka lat ganti ban yarap ni kinong rap ling ba kani ka intervention scheme knang ba kan yarap ni kinong rap ba ila ban siu pat na kabenta ban revolve ya kani kapisa na kabenta ban siu pat ya ka bakin thung kin tap yang bat kumju ru ba kila ban yarap ban kersan ya yang kesan ka bukum kani ka baar kadai ka ba long clear bhana kaliang kajungi kalong ya ka bangin pinsngo biang ya ka sarkar ka bidai bat kadai ka mat ka bakta bahin rap ka bidai ban kani ka mat cukup kilo hot ngisnu thu ba bakadan ka tu ka bill ka balakla ka act apo ka Khasi Hills District Establishment Management and Control of Market Act 2023 ka pangilayo asan ng governor but it don't come stang ban frame yaki rule te nadu benai December ka ba i Congress kila da pass haka tu ka session telang bakin phano yakini ki rules ya ka DCA tena DCA kin pass yo governor ban sign te ring ngimtip na ka ikadaw hadu mentam pala ban amend ji kini ki rule tingilong very clear ba hakane ladap tholot ya barokhat ikini ki rules ki bedai haka bakumno ban control ya ka market bat kumjuru ban control ya ka price haka tu ka market act ladangi puli ba adonru ka ba ka
ka KHDC ka don ya ka bor ya ka ban pentrikam ya ka minimum support price ro hakato ka market act tingi kwa hakini kisingi ngin salit bani kenduk UCM juga KHDC ro ban budin halor jong kani balai 4 la ya ka ban pha ban sign lane ban yo ya ka asan no governor ha ka bede kini ki rules te kita kini kimat ibakta bhaya ya kinong rap te dei namar minta ka singi ya lom kumne na ka benta ban pen ya kata kesur ka jong unong rap pangidon shisha ka jingke idon shisha ka jingling amen sim idon shisha ka jing buslai ka bapum kinong rap idon kam ban sngau ya kan ni syak surka kila keli nangi kanungut penyawan te nakaliang jok il sama ini kila invite ya kinong yalam kiba tam kiba dei kinong rap kiba rap chot bat katu kan ni kinong rap desi kiba la banya poin kat te income ya bon te kesingi kat kum kecik songtu nomor kinong rap kila syam cencar kala deki kwa ban sngau ban keran ru ya ka minister dalam ka jong ka sur ki kwa ban sngau ka ni ma chishai kecing ka ba hadu kata haka bidei haka yo ka hat kat kum ka study jongi ka banyala study bai kani ka yo kidan kinong khayi ki bashim kabu nyamla ban len ya kata tehnre haka bidei hi sisin bakla hiar ka dor pale salansar borok kari khasi bajantia ni smutu bek bakani kalong kum ka khlam te ngakwa ban bu ya kani ka kentin da ka ba ong ba hoi indan iwi ar hangne ki ba lesi ki khnya ya ka dor kamur pat kum ba ong ei fi kumbaki 4 kilo 10 kilo na 10 kilo ya umar rap tehnre haka bidei ya haka ni ka ba menta kani ka dor to ka jinghiar to marap kalani menta la arbanai telada dei baka hiar sitayo artayo ngi smutu tehnre menta namar pala hiar arbanai ki nongrep jongi sine ki deki marginal farmers ke bangi ong ki deki nongrep ki berret te hakot por ka baki penmi yang to umar upa ki penmi naka lom but ya ka dor ki hapnya khalai nosip anong ai fi kitu ki marginal farmer ki yap lani ki kenduk jing erna kata ka dei ka ba ngipet ya kene in a very broad way na kata kadang ikwa ba ka sarkar ki di penyerap ki nongrep kom ki di Wat penleno yakni kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu 100,000 hadu 100,000 tingka menta phila banyo hakdor lai 100,000 tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo 100,000 seneng pinyo tang san 100,000 tingka amtang kata ka wei ki sopti ka de ka wei ki design tang na ka benta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai riu san pra hinyo lai pra